Hadien ka jingïoh ujor na ki arngut ki samla kiba rung kam kum ki security guard ha National Institute of Technology, ba ki la shah pan pisa haduh 5000 tyngka marwei, hashwa ba ki trei kum ki security ha u supervisor jong ka North Eastern Security Service, kaba pynïaid ïa ka kam security ha katei ka institute, ka la pynlong ïa ka Hynñiewtrep National Youth Front South East Sohra Circle ha ka 16 tarik Naitung ban hiar sha katei ka institute ban ïakynduh ïa utei u supervisor, hynrei ha kane ka jingleit ka seng kam shym la ïakynduh ïa uta u supervisor. Kumta ka la pynlong ïa ka seng ban phone sha u CEO jong katei ka agency ban pyntip halor katei ka jingshah pan pisa ki samla trai jylla. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u nongai ktien jong ka seng u samla Banjop Khongwir u la ïathuh, hadien ba ka seng ka la ïoh ban ïakren bad u CEO jong katei ka agency, u la ïathuh kim don jingtip ei ei halor ka jingpan pisa na ki samla shuwa ban rung kam security. Nalor kata u Bah Banjop u la pynkynmaw ba kham mynshuwa ka North Eastern Security Service ka la kular ban ym shim pisa shuh na ki samla trai jylla ha ka por rung kam security lyngba kane ka agency. Kumta, ka seng lyngba ka jingkren da ka phone, ka la dawa na u supervisor ban pynphai ïa ka pisa jong kine ki arngut ki samla, lym kumta ka seng kan ïaid da ka lynti jong ka aiñ. हाँ, जब तक नहीं करेगा वो वापस नहीं जाएगा बोला है। और अगर डिले होगा तो FIR दर्ज करेगा बोला है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, मैं बोल दिया। थोड़ा जल्दी बोलिए तो सर, इनको यहाँ वेट किया है। हाँ, ठीक है, मैं यहाँ और रख लूँगा। हाँ, ठीक है सर। Naduh 9 tarik u pan ïa ngi, u pan ba hana ka dei jong ka uniform. Te nga ïasem beit. Katno kata ka? 5000. 5000 tyngka. Ïa phi baroh arngut? Hooid, ngi baroh arngut. Ka dei u ong kam ïa phi u pan pisa la? Ha nga te u ong ba nga hap ban ai sha kata ka company jong ki sha Guwahati. Hap pisa 5000. Te nga hap ban send mo. Kumno phi ïakynduh haba ïa phi ka kam? Haba nyngkong te ngim poi pyrkhat ba ngan ïoh ïa ka kam. Ki phone na ka company jong ki mo na poh Guwahati. Ki ong ba ki kot ka sla jong ki la dang hangne, ka kyrteng jong ki, te ki la shah appoint ban leit shapoh NIT kam security, te ngi pdiang. Ba send phone kumta te ki la phah. Te kumta te ki la ai number phone ïa ngi wan. Te ïoh ban kren bad u sir mo. Phi la ïakynduh ïa uta? Hooid. Te ka kam ki la ai ne pat? Hooid, ki la ai. Ki la ai ka kam. Katno pisa? 5000 tyngka. 5000 tyngka. Kumno phi send pisa? Nga send ha ka 11 tarik jong mynta u bnai. Nga te 9 tarik mynta u bnai. To phi la dep join ïa ka kam mynta? Hooid, nga la dep join. Katno bnai phi la trei? Ngi dang trei mynta u bnai hi. Pan kiwei kiwei. Ngim don jingtip ïa ki shaphang kata. Ki bun kiba rung kam thymmai ne kumno? Ka jingtip ïa phi? Ngim tip mo, namar ngi ruh nang shu wan thymmai, te ngim pat tip ïa kata. Jingwan jong ngi hangne hapoh NIT ka pynlong na hadien ba ngi ïoh ïa ka complaint, kaba ngi hap ban pynkynmaw hangne, kaba ngi la don ka jingïakren mynshuwa bad kane ka NEST agency ba hangne ba kan ym shim pisa shi tyngka ruh na kine ki security guard ba trei hangne. Te la don ki arngut na pdeng ki khynnah kynthei kiba la ïoh ïa ka kam security guard hangne. Te hynrei na ka liang jong u supervisor uba ngi la tip kyrteng kum u Balhadur Misroji de. Balhadur Misroji. Te une u supervisor u la shim, u la pan pisa na kine ki khynnah kumba 5000 marwei marwei. Te na ka liang jong ka seng ngi la wan ban ïakynduh hangne bad ngi la phone ïa u CEO jong kane ka agency, jong kane ka NEST, bad na ka liang jong ki, ki la pynpaw ba kim don jingtip ei ei ha kaba ïadei bad kane ka jingshim pisa jong une u Balhadur. Te na kumta na ka liang ka seng nga sngew ba ngi dap da ka jingsngewkhia kaban jia kumne na ka por sha ka por ïa ki paradoh parasnam jong ngi ba kin don ka jingshah ktah haba ki leit ban wad ïa ki bylla ka sngi ba kin ïoh ïa kata ka khaw miet khaw step, hynrei lyngba ka jingdon jong kine ki briew kiba nabar jong ka jylla kiba dei ki bar jylla ki shim kabu da kaba ki bat ïa ki kyrdan kiba heh ha kane ka company, ki shim kabu ban pan pisa ne ban demand pisa na kine ki paradoh parasnam ki jong ngi. Kane kaei kaei ka long kaba ngi na ka seng ngi sngew ba ngin ym ailad bad ngi la phone ruh da kaba shai sha kane ka company ba ka dei ban weng kam noh ïa une u briew ba mlien ïa kum kine ki jait kam bad lada don mano mano kiba pynmlien ban demand pisa ne ban shim pisa na ki paradoh parasnam jong ngi kiba bat kum kine ki jait kyrdan kiba heh, na ka liang ka seng ngim ailad bad ngin wan mih beit bad da kaba shai ngi la ai ka jingpyntip sha kine ki nongtrei ba lada don kano kano ka jingleh donbor ka jingpan pisa jong kine ki briew kiba nabar, pyntip sha ka seng bad ka seng kan shim ïa ki sienjam kiba tyngeh bad ngi la maham ruh ba lada une u briew um pynpoi re ïa ka pisa, na ka liang ka seng ngin buh da ka FIR bad hynrei na ka liang jong u ha ka dien ka jingwan mih ka jong ngi u la phah noh, u la phah noh ïa ka pisa mynta ka sngi bad na ka liang ka seng ngi sngew ba kane ka la dei kawei ka sienjam kaba kine ki khynnah ngi la ïohi ïa ka dur kaba khuh samkhie kaba ka pisa kaba ki la trei shitom ka la wan phai biang sha ki, bad ngi kyrmen ruh ba nangne shakhmat ki paradoh parasnam jong ngi haba ki don kano kano kaba ki leit ban pan kam na kano kano ka jaka shu lada ka don ka jingshah pan pisa ki dei ban pyntip sha ngi ka seng lane ban ai kino kino ki jingtip ha kino kino ki briew kiba don ïa ka jingsngewthuh ba kane ka rukom wad kam wad jam ym dei kaba phin shah pan ïa ka pisa lane ba phin thong da ka pisa. Ka ba ïathuh kane ka jingpan kane pisa ka dei tang ka ban leh aïu? Katkum ka jingphla jong ki khynnah, kawei ki ong ba ki pan na ka bynta kaba uniform. Wei pat ki ong ba ki pan na ka bynta kata ka jingdonkam jong kane ka agency na poh Guwahati. Hynrei ka jingphone jong ngi pat shapoh ba heh ki u CEO jong kane ka agency u ong ba ngim don jingtip ei ei shaphang kane ka jingpan pisa jong uta u supervisor uba dei peit hangne. Te na kata ka daw ngin sa shim ïa ka sienjam kaba ngi ngin phah ïa u ba un pynphai noh ïa kane ka pisa sha kine ki paradoh parasnam kiba ma u hi u la pan ïa ka pisa. Te bad ka sabut kaba shai kaba ngi la phah sha phi ki media ïa ka transaction kaba kine ki khynnah ki la phah ïa ka pisa bad ka sabut kaba shai kaba ngin pyni sha phi ba une u dkhar lyngba ka jingwan jong ngi ban tuklar na ka liang jong ka seng u la pynphai noh ïa ka pisa mynta ka sngi hi sha kine ki khynnah. Ha ka jinghiar jong phi ban ïakynduh ïa une u dkhar hapoh ne ka NIT phi ïoh ne ban ïakynduh markhmat? Ka jingïoh ban ïakynduh namar ngim lah ban tip kaei ka jinglong ka jingdon jong u shalyndet ngim lah ban tip namar ba ngi la don ka jingthmu ban wan hynrei katkum ka jingïoh jingtip jong ngi ba mynne mynstep u la mih na kane ka jaka. Te na kata ka daw na ka liang ka seng ngi la shu phone noh shapoh kane ka agency ba une u bar jylla um dei shuh ban trei, ban wan trei hangne hapoh NIT. Namar lada u wan trei ïoh lehse u dang mlien kum kine ki jait jingmlien ban ktah ïa ka pisa ïa kata ka jingïohnong jong ki paradoh parasnam jong ngi kiba trei hangne hapoh NIT.